Kakasi Autonomous District Council KHEDC minta kasih ke alum yang kejingalang jangka Border Boundary Committee panatai halor kesal sekolah sutu jingmut MOU kebalai saya hapeng ke Sarkar Meghalaya bat ke Sarkar Assam hak arp kandai terik ulber aja apuar hanong ba Delhi. Hagani kejingalang laisya mentadu Deputy CM ubagi Gurmirthong unong yalam kaliang Persha uba PNCM UMDC Shusi uba Bindu Emlanong UEM badai pet Yakatat Ilaka uba Jamborwar ikliat Nongsenshar nakisantili ki hima bakentop nak hima Jirang hima Miliam hima Nongspung ke hima Nonglang bat ke Jerngam Sirship bat kitrai kendo ki pasyakta hagani kejingal penwet buat hagani kejingalang ki kliat Nongsenshar bat kitrai kendo ki lapen pau bakim pediang setia ya kejing penwet buat kabaka Sarkar kaliat nama kajing yurat yaki kom kitrai kendo. Ta kasong hagastik kuma. Tenrei na kaliang jungi. Kumba ngila stand do kabasdan. Ba upot usam jongka ngi kadis council hi unlong thik kat kum upot usam jongka jongki hima ki jungi. Tidai na ta katau habangi penkre ya ka report ka jungi sya ka jela Meghalaya sya ka Sarkar jela kalong bai kat kum ka ki dokumen ki duler ki basai ya ka jinglong try jo ki ima yu boundary ya ki jaka ya ki puta bat ba kedai kata ka bangi ni tha ya ka report sa ka Sarkar jena tenrei ha ka ni ka jinga soi ya ka MOU pat kum bangong ban suban biang ki klem kan thup ya ki badai ki try jaka try puta nadu ki sinong ki ima ki bat ka district council ka kan dei ha ka jingi penpek lang rekat la kihima namar kihima ki de kilanonas ka bala benlong ki private la benlong ka snong la benlong ka right la benlong jong ka hima te ka dei kemat ka song kat kum ka jingi penpek lang jungi ka council kum ka custodian rengkat bat ki hima kum no bangin jal sakma namar ya ka hok ka jungi kamkut tangha ka Sarkar la kalong Sarkar jela ni Sarkar pedang ngidang don pada teki way pat ki option ki bani apa ni makas nong jong kitu ki badona bodar bat kunjuro wat ki san bhalang ki jung ngila ya don ki regional committee hakaba ni ya perkhat ni perkre nak benta tu boundary tutai nak kata kadang la ong duduk mene ka report jong ki regional committee ka claim ya tali bat kataika MOU ka baki basai jadi nak kata kadang baka pelong yang ini kedus council bangin haban simkia namar mi de custodian jong ki neki hima kisuni om bagi tekilan owners nadu ki simat ki sinong ki right ki it ki hima ki jongi kampam nagi santli ki hima ka hima Miliam ka hima Nongspung ka hima Jirang ka hima Nonglang bat ka hima Jerngam leadership kaba haka jingi pun bai upun usam haka ne ka phase 1 ka pementa kala kata sibun yaki ni ki jaka ki sinong ki area jong ki ni ki santali ki hima te ka jing khot ka jungi ya ne ka boundary committee kan bisngi long bangin ya phliu jingmat bangin ya ai jingmat haka be dai kumno ngin le na ka benta ka ne ka jing shakta ya kane ka jing penbait put ka baladat ban yesoi ya ka MOU omtang ka MOU ndrei ka agreement don akmat jong ka Ministry of Home Affairs jong ka Government of India akmat jong Home Minister de nakaleng jongi ni suku bakane ka de kam ka bakhia te de na kata kadau menta kane ka meeting ila ya discuss council ba bat ka rai ka bakhadu ka bang mission menta kalong ba ngila sifarno ya kene ngila rakno ya kene syaka arpun ritrik haka bangin sa aisundom ya ka final decision kumnungin ya nang ni sakmat naka benta ba ngin yekran bat daka bangi kerman ba unla ban pendek bat ban ni ngin yekhunru bangin la ban penpai pat ya kita ki jaka ki bala penhap saka asam balai ngom kumta namar ba kajing yesoi kene ka MOU ka hagane ka phase 1 ka pementa yung new boundary ka klemnya dei kat kum ki ka report jong ni ka council ka bangila pha sa ka state government bat ka klemnya dei ru kat kum ka report jong ki artlik regional committee jong ka sektor bat ka riboy sektor tidai na kata kadau ba ka sawanra ka ne ka gerum keram ka sawanra ka ne ka
ka jing bom hun apdang ki pat ba jong kini ki hima bat kum juru ya ki pat ba jong ka jela ka jong agabide bukan ke jing penbekut long nagaleng jong ki hima totally kemot ki persya nomor kom mengelong ka klam ya tali bat ka ka ba ka report ka bangi penkre na ka boundary committee jong ka council bat kunjuru ka report jong ki regional committee naga west sector ban naga riphoi sector akaba mangiru ngide ki member bat ka jingbom kenthop jong ka sarkar ka jingbom kenthop ya yangi ki stakeholder yangi ki try jaka ki Shinong ki hima bat ka district council bat ka jing yasan ka jingasan buri ya ka nega MOU kala penlong yangi ba ngin namdan ka jinghon ngi kwa ba ngin haban penbek biang ka jadi na kata-kata ngi mentak kasing kadang dai tak ka jing ya discuss den rai ka rai ka rai ka bangin siam kan dai ka arpun trik ka bangin dan ya ka jing kenduk yan kut ka kam na dai ka bai dai ko bri gini kita itu hiwa kasir gomen pa bai chis komset te dai ka diskomset ka tip bahalo ni kunong rim undon jinge state government to ki sham jinge ga la kim konsol ni diskomset ki sham jinge ga tengi pa blu ngi myang ta mangi diskomset ngi dong hima bangi pi de hanta ka hima bangi lobi te halo ni kita kunong rim halo ni ki map halo ni documents halo ni historical facts bar hoy te undon jinge ngin negotiate ngin le ekran halo ni kita kunong rim bat la ngi ekran kum tan don jinge yo ada bentang ada regional committee. Kami kok ban ai mundur lah. Shua ban sign ya kan, member di kami. Sekarang jadi ban suatu pahang dia mo. Ke Assam ban ni dia versi. Ke Assam kami bentang di baik dia kerana upuk besar. Jadi purely on the state government control. Revenue. Hang ni dia dijaga ke bahaka 6 schedule district council. Berdiri di private land, di non-spung territory, Muslimship territory, tidak ada consent jong kita di territory. How will you sign the agreement? Ladon resolution begini di negara Himanos, ladon resolution negara Himanos, tidak state government jongnya Meghalaya. Kalau soal ke MOU pada ke agreement klaim ke consent jong ki territory, tolong rong. Yau CM, yau Chief Minister juga Assam ngomong ni, namar bakadi very much on that state government. Ngatai la syai la kisnil dapoy ki Jakarta jung Karbi Anglong unha pan sutu kiat. The rule of the Karbi Anglong automatism. Ngatai bisu to ba legally na takadaw, ka MOU ka mat ka agreement ko yes soy. Kam syong nongrim kat kum ka land holding system jung yang ni, namar ngidi very much under the tribal area of the 6th schedule. Para juga por ruling juga Supreme Court from time to time. Sebab kan mau ini bagi di private lah. Dan bahang dia pada kita diki revenue lah. Jaga surga. Teu iu shimnis tadi ke Assam ulong free ban sign ke MOU. Kan bau ujungnya long free ban sign until unless it has been resolved hagi territory daki lanong. Ngatai bisu tu ya. Nada ungi kumbal au IM baga final decision jungi kan long arbun tri baga bagi nong mikmat nak di kisandeli ki hima ringkat ki legal expert ki jongki. Ki muktiar jong mo mensuat jong ki muktiar ini syam ban sim ke final decision jungi kita ki long ki ka norim jungi